Ka jing ai e but ka jing e ba ka jong blay u Jesus Christ shapi hagani ka sngi. Na ka benta ka jing e pusan na ka ktien ka jong blay. Nginya pule na ka kitab sam kalanong ka ba shispa arpusao katkot ka ba ningkong hadu ka pesan. Ka kentien ka ba ong lemdaw la long utray ubaha ka liang ka jongi. Tokin ong ki Israel menta lemdaw la long utray ha ka liang ka jongi. Men ba ki breu ki la yang persha yangi. Hangta ki la ngoj em yangi haba ka jing bitar jongki ka la melap yangi. Hangta ki ki la talap yangi ka ba ka la shlay halor ka mensiam jongi. Hangta ken ki ki basarong ki la shlay halor ka mensiam jongi. Kani ka long ka jing ruai sngongo ka ba u David u ruai shaublay. Hakmat jong ki pai lang Israel paro. Kani ka long ka kentien jong ka jing sngongo. Kabau David hadien bula poi syaka kerdan jinglong siem. Hadien bula poi syaka thong. Habau pai syaka jong ka jingyai lenti. Usngo tho biang biang. Balem dau try la long haka liang ka jong u. Bat haka liang jong ki kon Israel baro. Unum la ban yu ka ka ba kraw. Bat ka ba bha haka sngi kiba kot jong ka jinga lenti ka jong o. Nado ka jing long kena u David u lai kendo shibun ki jing e. Wat nado ka por ba udang long tang u long ap lang brot. Habu udang ap iki lang brot ke jong kupa jong o. Ulai kendo ia ka jing e bat ki merat ki ba kensha. Ki bela persang ban penjot iki lang brot. Pada ka bor ka jong blay. U David ulala ia ke banyada tang banyada ki lang brot andre wat ia ke ban penyap no ia kini ki merat ki balong ki nong penjot ki basneo ia ke jingker khu ka jong blay pada dia nang ta ke jingyai lenti ke jong u tang hapdeng shupara wat ha ke ta ke jingyai lenti ke bu blay ula kerkhu yu ke ba u blay ula jid yu bala pensle kerpang yu banong siem ha ke jaka ke jong sol. U David ha ke ta ke jing pensle ke mula yo pediang na ublay. Ben ban shim la yo ye ke jing itho na sol. Ha ke ba u sol ula persang pen ban shim no ye ke jing em ke jong u. Ke Bible ke ong bo David ula lat na ke kti ke jong sol la bon sien. Hagapor ko David ula yenga khmat jong Goliath. Urat ba jong kinong Philistia. Haba baro kibreu kim not ya kaban yang wat ki shipai jong usiem. Reu David ula la ya kaban job persaya u. But haga jing ya identi ke jong u. Ula ya kendo ke jing e bat kinong shon. Ula ya kendo ya ke jing e bat kibreu kiban na yeng hi. Ulai kendo ia ke jing e bat ki bre ki basarong ki ba krenmeng ki ba penok mensem ia ke jing e ke jong en rehab teng jong kita gi ke baro ha ke jing ya lenti ke jong ula light na ke ti jong ki nong shon baro ula light na ke ta ke jing ya le jong ki bre ki basarong baro dei hang ni ken ha bola dap ya ke ban job ikni ki baro Abu pai shadian usngo tho bakani ka jing job kam dei na ka daw ka jong uhi andre ka dei na ka daw ka jing don rangkat ka jong blay lesia ka jing ya lenti ka jong apa jong piru ka non ka por ka bangi sngo kum bangi nom la andre abu blay don rangkat bangi lesia la da kam dei menta ka sngi andre ka wi ka sngi fen ruai ka ni ka ju ka jing ruai panong lem da utrai ula long rangkat bangi yen jendela sha bamdu no hau nong shon hau soitan bat ngila sha penrem no ha kita ki bre ki bashon bat ki bishni yangi ten ringi aingo yu blay lemba gani ka ktien ke balapan ken ma ngi ya gani ka sngi ka ba kreng ru shangi u blay bla long rengkat padu David u long rengkat ru bat ngi namar ulong ju u blay bla kular ye ki riu krau jong ka jinga ya ka Bible
ude uju ublay ubangi syakri. Wanum syapting, par wanum duk mensiem, ublay ulong bat pi, bat penjob bat yakini kajingay lenti, penjob bat yakini wai pagwai kajingay ke bafi kendo, namar ublay ulong nakaliang kajong pi. Ublay ulong nakaliang kajong pi, uay ubala panile persya ya pi. Doblay kajing suk ulong ringkat bat pi hakini kasingi baro kawai. Par watnum klet, ublay uye je pi, kumba pilong. Amen.